Ka jingjia kaba shyrkhei ka la jia ha ka miet jong ka sngi U Blei shabar jong ka Pune ha railway station, ha kaba uwei u briew u la thombor ïa u mot jong u Mahatma Gandhi da ka waitlam. Une u briew la tip kyrteng kum u Suraj Shukla. Ha kaba ïadei bad katei ka kam, ka Congress ka la pynlong ïa ka jingïakhih ha ka sngi nyngkong pyrshah ïa u Shukla, namar ba u la pyrshang ban pynjakhlia ïa u mot jong u Mahatma Gandhi. U Arvind Shinde, u President ka nongbah jong ka Congress Party, haba kren ha ka Free Press Journal, u la ong, kum kine ki jingjia ki la jia kham mynshuwa ruh, bad ki pulit ki la ju pyllait im beit ïa kiba shah kynnoh, da kaba pynshisha ba kitei ki briew ki dei kiba don jingduna ha ka bor pyrkhat. U Shinde u la ong shuh shuh, kumno kum kine ki briew ki lah ban long. Ka jingduna ha ka jingmut jingpyrkhat u phong na ki jaiñ saffron ba la tip bha ba u mot jong no un shah pynjulor. Ki don bun kiwei pat ki mot jong ki nongïalam saiñ pyrthei, hynrei u jied ïa u mot jong u Gandhi. Ngi pyrshang ban dawa, ban leh tyngeh pyrshah ïa u bad ban phah ïa u sha phatok. Katkum ka jingtip, u Suraj u la wan sha katei ka jaka da kaba phong ïa kurta kaba rong saffron bad u bat ïa ka waitlam ha kti. U la kiew kynsan sha ka rynsan ha kaba la buh ïa u mot jong u Gandhi bad u la sdang ban shoh ïa u mot, khamtam ha ka shyntur bad ki kjat. U Shukla u la pyrshang ban pynjulor ïa ka khlieh jong u mot, hynrei shuwa ba un leh ïa kata, ki nongleit nongwan kiba don hajan bad ki nongñiah auto rickshaw bad ki pulit rel ki la kem ïa u. U Sunil Kumar Yadav, u inspector jong ka RPF, haba kren ha ka FPJ u la ong, u Suraj u dei uba wan na Varanasi ha Uttar Pradesh, ba la wan sha Pune na ka bynta ka kam bad u dang die ïa ki kot niam bad ki Rudraksha malas. Ki pulit jong ka Bond Garden ki dang peit bniah lada u Suraj u don jingïadei bad kano kano ka kynhun lane u leh ïa kane marwei. U Suraj u la don ka jingshun ïa u Mahatma Gandhi la slem bah. Ha ka miet sngi U Blei, ha ka jingbitar jong u, u la leit ban pynpra ïa utei u mot, yn rah ïa u ha ka ïing bishar bad yn pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah ha kum kane ka kam.